Na Rympei U ka tyrnem ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Katkum ki kubor balai alum, armut ki koidi ki bala syak set kawei ka patok, kasan tarik kila shoh kansan, uwei pulit ubadan ha chado varam sabjil, jong ka ana ka pale, jong ka jela antaran pradesh. Kani kala jia jaka, baset yakini patok, ba kila shoh uwei pulit, dau tyrnem kabala penmen sau jori u. Hadien kani, uwei na ki koidi, ulakni no shabi jong ka gate, na pulit bala mensau, bat kila phet no ru na kani patok. Kani baroh kala jia kansan, bat ki wei pat ki pulit, kim poi perkat, bat kim kan mau syu ban khang, yakini ki arngud, bakin phet na kani patok. Yakani baroh la yo ru ban ring, leng baka closed circuit television, lani kataka CCTV kamera, kabala yo ru ban yu yaka kabala jia hapoh kani patok. Kini ki koidi ki dei u naka Ravi Kumar uba la syakem halor ka jingthok priu bat u bezavada ramu badai hakikam tu yau pulit bala syak shoh latip kyrteng kum vira raju ubaladan hapeng ka jing syak sumar mentah.